Naga Good News TV ngi priang subha yapi baro ki bapet yaga ni ke program ke jongi hakani ke por bat ngi ai kuble yapi baro ha ke kerteng ga batiang tam ke jong turai bat nong pin im jongi Jesus Christ kum ga jing prengan mau yapi baro ki bapet yaga ni ke program ke jongi hakani ke por ba ke shipho trek ke jong banai risau jong manlau snem ke de ke sngi ha ka ba ke World Health Organization ke ju kan mau yaka kum ke World Mental Health Day. Kumta hakani ke kendai trik urisau arajar arpuai ngin wanlam shapi ya ke jingekren halor jong kani ke singi ke bekerpang bat ngi priang subha ya kinong hishementa baro kata ya Mr. Wat Lashem mawa bat iperbak karmau plang nokwir kiban saai hapleng jongi ya ke jingrai ke bekerpang ke jongki batru ya ki dekot jong ke panel kata naru i panel moderator ilahun karir bat kumju ru ya ki panelis kata yai Reverend VTS Langste bat i Dr. Andresha N. Mauyong kiwan ai hapreng jongi ya ke jingekren hakabei day bat kini kesngi ke bekerpang ke World Mental Health Day. Ti hadu bangine syampat tu bleun kerku yafi baro. Jing long real and chem bun ki jing jing pen shai bat jing ten ju jing still suda kacha ba pai ungi don kam ya me try jing kerman om idon shu ya perthai lata de jing dong sudah ngin pai kik ma shakilu ka jing yaram na me kan wa la jing ekiban la yang kanwan tungin yang skan lahang no bang idon ngenom shafti namaru try udon hasenda jong ni
Ni pediang sengop hai pi parlok syakani ka panel discussion. Ningkong ngi ai kuble ye pi baro ki parlok ki bala pa ki jingkeli jang pi ting ba ka pigeonhole. Ni sengok men hakani ka sengi bangi don ha pedeng jungi ki panelists ningkong i Reverend VTS Langste pastor ni pediang sengop hai pi. But ni don ru ya i Dr. Andrisha Mawyong i belong i psychiatrist Mim Hans. Dr. ni pediang sengop hai pi. Ingi kwa ban sedang dah ka jingkeli ka bandingkong bang kwa ban bu nak benta jong pi. Ka jingkeli ka boong ka ka mental health but kita ki mental health issues. Doktor? Ka mental health ka de ka jingpale ha ka jingwat jing prakhat jong brio ha ka ba ula ban sautu ya ki jingla jo ban le ki ka jingam jong u ka jingla jo u ban kop ya ki stress ha ka jingem bat ka jingla jo u ban tre ban kta ban ai ka contribution sha ka imlang salang te ki mental health issues pade ki longkum ka stress anxiety disorder depression panic disorder PTSD ngi khat post traumatic stress disorder schizophrenia OCD but ki substance use disorder Tiki dan bun jat ba. ki buon ba wa Te pastor ka jing perkat jong pi ka kata ka mental health. Pi sedang ningkong mo ngi bor hi ka mental health mo ne kata ka jing ko jing ka bor perkat ngi je penya pher. Ngi ong ba mental health la ka jong physical health la ka jong. Ten rei kumpalong ha ka met jongi mo ka jing ko jing ka met jongi ngi mala amat ong ba ngi ko bet ngi pang bet mong ki don kata ka kontumam ka da padeng kita kan te kene ong mong doktor mentang ki sibun jai kum to ki jing stom te ka mental health ne ki jing pang ha ka jing mun perkhat ru long ki mala ta ong ba ngi ko bet ngi kia ba te ki don sibun kan kita ban ha padeng mo ki bangi kenduk mala ka sengi kum ki borok na pren jongi kenduk bagi beriu ngi stom jimbot ne ngi dan jing ya tengku bagi beriu mo kata ka de gawe dan ki por badangi klak noi kita dan ba ki ba ja ba dan tengki lak ta pa ngi du thia do dam mo ki pen ling a yang ngi te mo doktor mentan ki dan pada kita ki jing stom ki baila mention mentan mo kita ki jing stom ki ba long ki baran kam jing sumar kan jing kam sumar te ngi haban sotu ang ni haban kan sepang ka mental health mo kemdei ya kita gi brio manga ma phiru ngi mat di kita ki issues ki ba kata ai bu prakhat jongi te malong don gi por badang ila dala di don pada gi por bang kita gi brio ki haban sim jing sumar kan hata rokom te bong doktor mentan te kata ka mental health ne te ka bor jing ko jing ki ka bor prakhat jongi kembong menega de jing suk halade ke jing sultanat halade jing palai bat baki para brio bi ti kamri tang haladir ni bagi song isa rengkat ne bagi kenduru kataru gade ke jingko jingkia ka beron kam kan Tingi la yo jing shai ba ka ba. Ya day but ke kata ka mental health but kum jo ru ki kita ki mental health issues. Tiga jingkeli ka ba board ba ki parlok jongi ki kwa ban tip ka long. Kum no ngin itu lada don ki bahyeng hasem jongi ki ba don ya kini ka jingpang ha ka bor perkat jongi. Doktor? habagi bahaya sam jong pi ki donia ka jistam ha bor prakhan gila ban itu na ki dakishin ti larade ka anxiety ki la ban long restless dan ki kim haktin khasi kim la ban shong than ki shuya chrom sheneng ti ki that kloi la da ki trai malu malaru ki la that ki kim la ban concentrate ha ka ka ba ki trai ni ki le dan ki kimyo atia bun sngi ki shudom clam down ni daw ibaret ki bun jimbo jemperkhat ki khuslai tila da day ka depression ki shuskosi man la sngi man la por ki du no e jing sotanat ban le ki ba ki la ju sotanat man shwa te kadon ka jing pher ha ka jing kya jong ka ma jong ki kala long baki kala rai kho ni kala long baki kisngan magini ki brio ki bayo depression ki don ki ba bam shi bam takada bisngan ki don bade ki bom bam taro ki rai kho
Ti ki turu ki sudom I daw ibaret beria. Ki don pade ki ba syuki sirom sedang ki don ki ba syong ba haju miakran bat no. Ti ki bon sin ki do jing kerman. Ki kimla ban concentrate ka eke bekile. Bat man la ka por ki syuka betang maniap. Ti kini pade ki bayo ya ka psychosis la ni ka schizophrenia. Kita berkiyo ya kata ka hallucination ke bangi ong haka medical term mo. Te kata kalong kiyo I lani kiyo sngau ya ke eke berkiwei pat kim yo sngau lani kim yo I. Te kiyo sngau ya ki sur jing ki brio. Nrei meng kitu ki baya don lang bat ki bat hajan kim yo sngau. Te kiyo ya kata ka delusion kata ka di kinget biet. Kinget ba ki bahayeng hasam jung ki kwa ban peniap beki. Kinget ba kini ki paramarjan ki kwa ban IB ban peniap beki. Kum kata. Ti ki dom ki kajing dom jung kir ka balong parat liam. Ki spun pat ya ki tiar kitar la kade hayeng la jong ni la kade hayeng ki brio. Kim jusum jusat ki penlang ki tiar jabo la si kala balong ki slipar bajot la ni ki kot jabo ni ki tiar jabo na surak ki pelum ki bu hayeng. Ki syong mar meroi kim jukran brio. Kita ki ki dak kishen ki bangila ban yo I. Te kembamut don ki dak kishen ki baper na ki nakabenta ki Mental health issues. ki baper. La kajong ka ki mental issues kita nak kajong ki dak kishen. Te ngangit skema kermen ba ki parlok jong ki layo jing shy ka bayi de berkata ka jingkeli. Nang tade ki don ki parlok ki bakwa bantip ba ki ki jing shitom haka bor perkat bang yo I haki kena samlapan. Kipun ki ju hi tamasyu ang ba kan ong kumno ka percentage kan compare. Rate haki kena samlar ngi yu ki ju hi ki anxiety ki depression ki panic disorder ki post traumatic stress disorder ki conduct disorder bagi ang mo and ki psychosis dan ki substance use disorder kan. Substance use disorder kambuat bagi penon kam kiat lani ki drugs. Ki joy. Ta kita leke kalalong kenrei bah. Oh. Haki kena samlar itu ka jing penon kam ki kiat bat ka drugs di ka kam kan rei. Te pastor pidan ban ong halor kani ka jingkeli. Entah kisah lah. Entah kayak por samla mo kadi kapor ke ba long kizang ban no ia ke jinge de yang asem ki pa ke sang nuat pelok sabar te kum ni kapor ke don kata ka jing tin kasih long je pensyoi gitu ki baik para samla bakin le ini katai peer pressure kita tikim pai syu siki bahiyeng nomor bakla snow la langba tekilat kan kemudian doktor menia tadi kidon sekita kijing kuslai kijing kap ni kenduk pada sa peer pressure dong ki poidi pu gam to te manta ki beri kemudian apa kijing sosi nane kijing bam su style kijing immo te di kedua ki perlok bagi dong di da kiat te pinja te ha to kapor mo ka inhibition level ki kiduna kan ki ja sisa tende hadin kata apa de kam duna kadang ngebun isu sang saban semua rem sang so nomor apa pidi mong doktor mene kawan so kejing so rem bang ale bakala ale kurmar mo tinalor bewan so kejing sosi seketik kejing ja ki bapile kadang lang isu kan ti di por samla iba ki basingat bah Kadai ka bapiong. Ti don ki parlok ki bakwa bantip ba ki don ni ka jingkeli. Ki kwa ban ong ba ki don ki bahyeng jong ki badon ki por ki bet bha karukam keren jong ki bat ki don ki por bat kim sngo tho ki keren ayu bat ya ke hatu kani ka de ka dak jong ka jingkta ha ka bor perkat Pi lada ubrieu shipang ukran klumar shipang ukran bet te kala man long ba udon ya ka mental health problem ti kala ban long ba haiti por ba ukran bet ulong asymptomatic haiti por ba ukran klumar pade ulong symptomatic tamawat kata na kajing ong jong ki brio tinggi nomla ban confirm ti ban confirm kite ngan ha ban ikendu ya utu brio markhamat bat ban evaluate markhamat
ka jingkali ka ban bot manta ka dan ban ong kom ni hatu ka day ka dak jong ka jing tolot jong ki bril ba ki yo ya ka ni ka jing pang ha ka jing mut jing perkhat jong ki Hajisha kamlay na kadaw jong ka jingtol jong kamen. Riki bun ki daw jong ka jing yo ya jong ubriu ya ka jing stam ha ka bor perkhat. Ti laradei ba udon anxiety kadei ba namar ha ka jabi jong ubriu ngidon kita ki neurotransmitters. Ti laradei adi ubriu bodon anxiety kamut kadei ba kaduna kataka GABA activity ha ka jabi. Te kini ki brio ki ba yo BP ni ong khasi yo BP mo hypertension hejisha kini ru ki shi yo ya ka anxiety te kini ki yo depression pade kadai ba kaduna kata ka serotonin ru kadai ka neurotransmitter budan ha ka jabi te kini ki brio ki budan hypothyroidism ru ki shi yo ya ka depression te kini ki ba yo psychosis pade kidai ba ka ki polat ka ni ka serotonin kaki pula ka dopamine dan kadina ka daw jong ka jing her patengru lada don manu ha ka kur u badon ya ka jing stom ha ka jing macam berkhan te ka don ka chance ba kitu ki ba her pateng syapo kinyo te kadon berkata ka bangi ong organic psychosis mo kamot kadon na ka daw pidon ki ha ka jabiang kan te kini ki brio ki bayo stroke ru kilaban yo te la duna plat ka snam kila banyo lardon TB ha ka jabieng ti larda kiu uwi si don ngatrai video skau bo ang kiu uwi ha ka jabieng mo ki kon neurocystic psychosis kata condition kataru kinyo hi ya kata ka psychosis dan kini ki ba kiring ha ka paring si hot seizure disorder te lada la mensaw ha ka clear ha ka jabieng ladon jing mensaw te lani kitu ki bala adap le surgery ro ya kajibi kitu ki shio psychosis ta kenian mo long bong doktor menta try na ganing program di man sai ba kai nomor bor having kan chapang ka mental illness mo na ka jistom ka bor perkhat ni so ba kawan abar te kata te ka jing batai doktor menta kalong ba mental health ka physical health di mental health is a physical illness ni mar ba mo duna kita ki jing don ka jabi jing brio kai Tiga program dang sih di pensai bah, bakam day kecing telot, kadai kecing long jong kemet, mentah sibuk fi, pisuk kepo, pin kenok itu beri usuk kepo, pin malam kenok mo, muka men pangkalong kemjok kan, tiga program nagani akan dikasih kalau di pensai kan entah, kata ki buana bar ki don kira perkat day harga jing batai doktor mentan ru, kadai kecing stom nak kemet hi kebawan kan, tikam day begitu lah, kadang berbon so ki beri ki orang, fi duna kecingin, ni pen klan kebor. Pene bet ni pidum dan willpower tani kamdei kam tagai namari ki ba shitom hi ki so tho ba kamdei ka jing tot ka de ka jing shitom kai kumba pipang ka kajat pipang ka kepo pipang ka khamat kalong kubjo ka mo doktor tagai eventually ki brio ki si perkhat ba ki brio ki ba don jing shitom ha ka bor perkhat mo te ba ki shu acting tama kata kamdei ka jing shisha kata nrei ka dei ba ka don kita ki neurochemical imbalance ha ka jabi jong brio tak pelong itu beri man lem tu kan. I doktor ila ai ka jing pensai ka ba shai ba ka ba biang ba but bun sin hi tang bun ki beri ki ba perkhat ba ki ba yo ekom kan ni ka jing pang de ki batolot dei tambah mentang ila yo ka jing pensai ba kam dei kam ta Ia kata kam sumar kan but dine ne ka dawo te bagi beri ki wat di sumar te tak pas ong ile ban le shuil aja itu de kim so tho mo berotor ga di stom kan di stom nang shen hi garang long tabu mo kani ka jing pang da ngim dia discuss ngim da ya keren bah mo dalam menta ki bri ki lasang ban sngo tho ka jing koridor jong ka mental health ti ka jing kali ka ban bot ka long hatu ka mental health illness ka dei ka bala ban hiar pateng kadai ka bahir pateng hi namar ba lada pi lada tangu kupa lani tangka kemi ki donia ke jing stam ha ka bor perkhat tiga mod ka dan chance kum ba 8% ya ki khun ban yo ini jing stam chu ong lada dan sawat para iwe ila ban yo de lada bro arwat bat kemi bat kapa bat ki donia ka jing stam ha ka bor perkhat ka dan chance 4%
tang bolalon sawat separa argut lah baniwa te tang bakani ka jing stom pade ka kat badang hiar pateng mo te kadang duna te Kalong kumtan. Ti ngidan sai kani ka way pat ka jingkeli ba ki parlok ki kwa bantip ba hatu ka social media kalong ka way na ki daw ka baktai ka mental health. haka jing so jongai ladangi pendon kambha ya ka social media showing to browse bangin your information namar mentagi por ki news baru kan yo lo dapat social media ha Facebook te ladangi browse tang ban your information lan nie bangin connect ya la dia pat ki parlok ki khamtam ki bodan chajinga ki bangim la shu ban kendu kalong ka ba Henry syong lada ngila syusyong arab saw kenta hakatu ka social media la aklat ya ki khon la aklat ya ka kam la aklat iki ke baro haye kata te kambha kata ngila ayo ya kata internet addiction te ladangi post ya ki dor ki belong klam ko ngibu hang tu apa social media dan kidan siki brio kin comment klam ko lang hang tu tifin puli gitu ki comments na gitu ki comments ki brio ki laban yo ki anxiety dan depression Tikidan pada ki ba la ya kendu samla ting ba ki social media. La ki sniu bo ki kendu do bri sniu. Ule kam sniu ki la ni ukidnap kata kalaban peloy ki banyo anxiety ne depression what psychosis ru. Takan kembang doktor dia kata defla kerni te kembalikan kalau ngisriam mentah haka mo jong classification jong ka medical science ru orang ta kalau nggak way ke bentar ke ba kila don kata ke jing stom ha ka perkhat malakar nitan mo kila briu la dombe ulang bubu aja tu tip syuk ai boleh ru kai ti kemudian doktor pada kam de ke pas neo dan de long kanun ke balakar ni pada long ta kai uklat no ki berkhot ti ka lakalajing sneo kai ta kami syata marbara menta beri la kini tentu mla syam litre mla syam biah yeng telawan sang anxiety lawan sang jingkus lai ada support ai ba mai dim dan ai kalau tak te kanunu ke balong palat te kapoi syata ha Ti kanika jingkeli kalong ka badan kambha khamtam mentali ki khana samla namar bon na ki khana samla ki pendan kami ka social media ti doktor badi pastor ru kilai karen pensyai ba ngidei ban pendan kam tambang ngidei ban pendan kam baha aku rokom ka babiang ngidei ban le palat di kawai per kejingkeli ka don penong don ki por ba teng teng ka wan ka jingkenja kensan ngimtip ka e ka daw hatu kani ka dei ka wei na kita ki jingpang jong ka jingmut jing perkhat Ngaruh ngalaju experience ya kan dia tangba kini kijing kenja kensan deh kisik dia longkum dia syong benta kasngi don jing kawaji to haye jopi de lani don jing kawai ya brio patep singi tak brio lani don jing kawai singi ka ha kasi ka bobot kitu ki brit bobon bah ka tu ka singi kawai kila ja kensan Teka tu kajing sawa am da kajing bun beri haka tu kesengi kabal adam pinum yo sosyo haka tu si babot ka tu ka penlong kenja kensan teka tu kam de ka sign ne ka dak jong ka jing stomak bon ektin pareng mo ki ong pi kenja kadi lonely so kenja tenri alone bena kalong marway kena jing fair kai mo te lonely kamot ba ni syong kum dia ru ngi laman long ni solong kenja nomor ba mdan jing ede ite la ka jong the te filong marway ru demdan beri ru pistunat te ka jikli kam tu long kenja kamot mo mot ba mla shu te ban ya dei pelok bano ne ban ya kan bano magi kemau ka tu nesne men semua ka don gawe ka kies doktor idon we kena kan thei idon pelok news pangut apa Facebook news pangut Tani hari ketuk ni kasi pada isim no ajik melajong. Terkejing keli kelong kat ni ki pelok Facebook balai pada kan idang isolong kenja te. Te kata kejing keli long selong marway kadang apa Ngihat ngidon kam long marway ban perkait dan pusan ni de ban dan kapuar ban ublai ban kejing dewai mo. Te kejing so kenja pada kelong da fibuan makenaru mlak da mede no.
Ti kita tingi haban ngihaban sutu kan ba dan kam jingarap nani dan kam ban ya kan ban bono kan. Em tharai lada ilong kumta tharai ka interpersonal relationship jang ipade hapur thai kan umdei hang kitu ki social media hapur thai pade kamdon kan imla abanya dei banda bando te maybe kadi ka jinglong jong ihi ka long ki bri ban isi ai umdan bala ban i je i dai phai rum im yo support phai rum yo support long kala long naka jinglong jong ihi te ka long ki bri ban isi so man wi te hamla ban long harmony with others mo ki ban dan ki jingi dei ki wei mo ti haban pe kan ke ga daw le se kadi ga daw jong ki wei ne long kadi jing so jong long ngim nang mat ong kan hadu ban di ken bat ita mo ngina mon sutu kan Kisha don kini ki brio ki ba don borderline personality disorder ki kishi don ka jinglong ka ba bam sko tanat te mano kishile ka iki ka ban bakin long ye kiwe ban isi iki de la da kim sko yo support yo no break class ko monwe kishim ye ka jing jong la dia Ti don pat ki ba long hakawe kapor ki long kemen shabapalat. The next moment pat hakawe pat kapor ki long sngok si shabapalat. Kum kitu tingi caught bipolar disorder. Kitu tingi don't come treatment. You don't come and lead away. Ti dakabay ngin ya point no siya kataka treatment. Dan ki paralok ki jongi ki ba bue kani ka jingkeli. Bon sin ngi jupen rem ya kini ki brew ki badon ya ka jingpang ha ka bor perkat. Ke ka ba ngi dei ban le ban ya rap ki ha ka jaka ban pen rem ki. Kumbangi la kren bende ba kani ka jing stom ya ka bor perkat ka de na ka daw jong ka jing duna de ka jing long imbalance. Jong ki neurochemicals ha ka jabi. Ti ka jing long jong ubrew ubadon ha ka jing stom ha ka bor perkat. Ting kilong kiba umskotanat kiba ka imlang sa lang kamla ban accept ban pediang ti takadaw kibun kibriyo ki pandrem ki nrei ngi dei mendang ni shkman ide ban sutu ba ka tu ka jinglong jong utu briyo ubron ya ka jingstom ha ka bor perkhan ka dei namar ba ki don ki jing long imbalance ha ki neurochemicals ha ka jabing jong ti kumi kini kibriyo ha ka chaka bangin pandrem ngi dei ban skolem Ngidi banya lamiki siya ka jaka sumar. Namar ba kini ki brio la da kila iyo aya ka jing sumar. Di kila along balance bian kitu ki neurochemicals de kila along normal. Te kambot kila kinum le aklu marsyo. Tama tanggawi ngidin pentikina kam tam nakalian ki bahaya ngasam ba u ne u brio ne ka brio u badon ya ka jing stom ka jing baca berkat bagi de bandi ba yo dawai. Tanin shaban poi balai bagi beriu mo kim wan jingarap ni sumar long so bangin poi satar te long kawai habangi pe yakim nang salang mo kani bong tempat ki mental illness ni bapang khri kemut terkadang haka imlang salang jengir yong gibe yong giba kidi giba mo giba la ban penmasawi pi giba la semua bagi kita gibru kidi giba ayu kan kamun syawali ti gibat kijaka sumar mo doktor menta dan po memhans mensyali kawai badan mulai misalnya mulai jil lono kum kita ki criminals mana ni kita ki kenong sneo te lo hadu mentaru ki beri ki pat lat te na kata ka komperkat kan te kembang stigmatize ki nyoben ni gini kan te syua bangin kita long kom keren negara komperkat jungi kita ki beri ngini ban kelakan ndai kemun syua te ngi semua bagi ki criminals mo ngite macam sin ba ong beri ba pangklik kembang ngi sebudur udah apa kebai ka sem ka ru mo ati di sen narik kamta kai hendai kamdei kamta kai mo kamdei kamta em ngi sung tieng hi ban yo i bagi long kamtam de ki long duki ki shop bri kum de ngi long tieng hi te menta kadang ka mental health act arja khan yo ne ka ba ong ba unu bri budon ya ka sistem ha ka jimu perkhan di video ajing sumar te ngilai trilangi bagi pulet bagi kuat te kino ki bahayeng ru lani kino ki na kisnong isi yo ha de kila yo iye ubri ubron ya ka tu ka jinglong am
Kila stu bau don ya kajing shita maka bor perkan tiki khot ya kajing yarap jong pulit tiki wanra sementara ka approach kan akambiang min long haka jaka bagi na au niu de urus niu tiki kila khot na ki pulit bagi yarap an kila wan yalam shingi ti ila bu na bangi ila ana kajing sumar kan kajing sumar la banyo ma ti kalong ro ko badan kam ti ha ka bai de bat ki khana pat kumnu ngin sumar ya kajing pang hak bai day bat kajing mut jing perkhat jang ki la daki don kum kini kijat jing pang haki khana lagi don ya ka anxiety ni persyang shada ka counseling til da ka counseling kam trikam ting hapan either way ka depression ru kum jo hi then kidon pat haki khana kambun sien hak experience jonga adu mentai bangalam kibun kibawan kibayo ka ADHD ki ong attention deficit hyperactivity disorder te yakini tinggi namar kini kena gim ju shong haju tinggi shong kumne kin ki kin ro baro kim laban ai attention ki fikran ru kini tikidon kam beda kadawai but ha ju kapor ya katu ka jinglong jungki tinggi hap pendon kam ki counselor ru bangi ngile kata ka behavior therapy te kini kena kibayo autism bede kini kena kim jukran te bun sin kile kita ki repetitive behavior mo shule ka ju te kumni gini namar bakim keren nile kata ka speech therapy dan ya katu ka jing le jung ki repeat ni nile ka behavior therapy dan lada ki pen ijing dom palat ki pen pai ta tingin ha by the way dan kidon kita ki bayo mental retardation pade ada kita ki mild and moderate kidang long trainable ki khat tawon ibu ki special school what ki kena ki bayo ya ka jing shtom ha bor perkhat ni habu special school hi there kini ki bayo mild moderate mental retardation ni bu special school ni ai vitamin supplements kini ki bayo severe mental retardation pade kitu teng kila don ba ka psychosis kini te ki habdi da bai de ban bu ha school ru lakham jinjar namar la ban train ki te kidon ki ba yo ka jing shtom pangring kitu dah by the way dan kidon pada kita ki kena ki ba yo oppositional defiant disorder conduct disorder kita ki kena ki long kim junget sneng ne lada kami ko omle kam tu kin le opposite lada kami ko omle amde ki le opposite and then kini ki bele ki badan conduct disorder bom junget sneng ki ba bele crime what ha ka age ka barang redo kila sedang deh klikam crime oh te yakum kini ngi hable behavior therapy counseling hi syong no te psychosis ka kham du na bha ki kanaret nomor ka age ka age bahkan sedang kan ka psychosis tu ka sedang adu khatsan adu arpotion rang arpo du lai poikin thai so ngi kham du na hai banyo I tamai bai ar don hi ti la don kum kita ngi ha bai doi Thầy doktor in kubur kan ni ru long nge songkai bedui psychiatrist kan kham selamenta ni kan sepang jing sumar long dari pi sumar kloi ke long curable te kini doktor femun pi adu 60% ni long curable 40% tu long manageable mau kila manage kan te kadang bangi pelong ni program ru ban itu si bapak yang ni kan kupal long bang dada I kembalikan doktor mene kita jing pair ingin tu wan jing rap kloi te ka jing ko jing khiar kawan nekat nang penslam te ka kham jenjar kan kono no jing pang romo hakamet de pi sumar kloi pi jam kloi da penslam do kadang pur kan long ta kan la it's curable and manageable ki mo la man sumar kan namar teng ki bun ndai teng bun sin ki kimi ki pa kim ya jing mun ikini ki dakishin ma but ki shu yo ong met ba ni khun janga ba runar ba la te kalong ka bakong sani kimi ki paru bakin pet bha ni khun ki jangti kamta mi kini ki dakishin te kani ka jingkali kan let chi pastor dan ki parlok jangi ki bako abantep ba ka ka benta jang ka balang ha ka bai day bat kini ki breu ki badon ka jingpang ha ka bor perkhat jang ki gobong mai ka basang mo long hanga hi sibat ngampen ya per subanta ubrio uba pangga kejat ni uba sukupo ni uba pangga khamat
phim na rah nyam ban le wat jira meki nane ban le songkai bat ki ban penduai lane ban yara meki te belai pen pher te ye ki badon ke jing stom ha ka jim berkat te ki long kumjo ite tinggal try ke bentang ka balang kalong ba mending pen pher ke ben ye pher ban gi pe ka bible ru fin pa usim David u Job u Elijah u Jonah mo ha bible ru kini ru ki mat gini ki fir mau li u Elijah ha ka pot ba omla asu ban dei bagi beriu haladir u lasun no musim u dua ku ayam no apa kita depression wong blay sim no exam jonga ti u Job ru u long kumta mo u David ti ha ka bible ru ngin syamba kani lesi kan mlong sivia kembali kan mentan mar ba ha ka pot ba tho bible ba kemir ke science mta la pier ba ta mo mentang ala ban categorize mo lesi gri pot mensha trai ba u Job nane ya u Elijah la ai dawai ti kir ba jarap mo dan lesi paron dawai ta ka por ti long takan ka bible ka ye thu sha yang i ba kini ki character seni ki briu jong ble bible ru ki ma ni gini ki mo wat fin pa yu jisu ru fin pa ya gospel jong Yohanes ru don ki briu ki papa yu jisu briu le per gam ni ki yong pi namar ba kam dei ka bas niu te kamot ba pi apa pi chitom ka jumut jephat kam dei ka bas niu mo borong ya ling ba kata mo jisu biar kita agani haba ulek capo get semani ruang kemisim jengak pisah kamot kia ka jumut jephat ti hakat bangin dang don ha ka do hi te kamdan jing pher ken te lakum ka balang di masuk thu mentang ni kan ba mdi men punya pher ken kamut ba oh kita i papang ngalai ten rei habangi pe i para brio ngaji ken ma ka mada Teresa pi singa simi ke por ndia mada Teresa ki kelia ka po kal kata ki ong kumno phila ban sumar ni ki brio mo ki bakam sum de ki snam da ka porom bro simet bapang teng ki ya bapo ka pene jong karu ki kelia ka ki ong nei phi obor ban sumar de gini ko ong habang ngapet i gini ki ba sitom nga i kedur jong Yesu pi borok mangi ni don ke dur jong blai te ke God image ni mo borok na preng jong i kari God image tamut pang kejat ni pang skor ni pang kleru ke de kedur jong blai te te ko batan ke balang kolong ngimde men penia pher kan ke jing sitom ke jing sitom okay Kali shibun pastor ka jubab ka jongpi kalau pensyai bah pada kalau jubab akan day ka jubab direct jang kan ka jingkeli ka baila bui parlo jangi ti manla usnem ka WHO ka jubu ka team ha ka bay day pat kani kasi ka World Mental Health Day ti mata usnem ru ka don ka team but ka team jang uni usnem ka long mental health in an unequal world ti ka ba pidan ban ong doctor ha ka bay day pat kani ka team Kani ka theme kila jiat kanang namar ba ki ongma mental health in an unequal world. Ki jiat kanang namar kila I ba kadon ka jing bombyang ha ka jing thau tarajur ha ka jing stom ha ki wei ki benta song kamen bat ha ka jing stom ha ka bor khat. La phi I wat ka investment ba ka sarkar ka invest ka khamduna ban ya ha ka mental health ban pinya New York part ke investment hai kiwi ki departments te lada fi pe ka psychiatrist patient ratio ru kade iwe na ka benta India kan kade iwe na ka benta at pokandai hajar long number ki mental health professionals so idang duna ba ang duna pala so ki psychiatrist kade iwe na benta at pokandai hajar ki psychologist ki de iwe na ka benta 9,000 tiki social worker iwe na ka benta 100,000 tiki mental health nurse pare iwe na ka benta prahaja te iladang ikiran ya ka jing shisharu wat ha ka state jongi kami mahans mahadan mga benta kadi ka mental hospital jong ka state titang bangimdon ka sanction post jongi psychologist gimdan clinical psychologist kibubun hi ki nongpang kibuwan hangte hangi kiburan kami ka service jong ki clinical psychologist kinumiwa te ka stigma ro kadang don bay khamtami ki nongpang ha ka bor khat ba ki bahayeng jong ki te kani ka stigma ka pen du lat ha ki bubun kiliang kala man long ha ki jingpuli ne kala man long ha ki kam pekistre te lingba kani ka team ngi kwa ban
keren shikmat mo ba ngihapan ni trishtam baro la nadu nakaliang ki bahaya ngasam national ki NGOs but give ki authority ki beri ban pe ya ka mental health ba ngidi ban ya trailang ban pen urlong ba unu ubrio ubayo ya ka jing stam ha ka bor khat ba udi ban yo ya ka jing sumar udi ban di dawai bat hadin ba ula bala discharge u di ban don pa shimti kham tam da kaleng ki bahaya bagi di ban di ba iki dawai nomor ba lada ula di dawai ula long normal di ban la ban integrate mo kyong you integrate ya u sha ka society bat ba udi ban la ban le ya ka du kam ka ba ki we ki briru ki le Om di cuma nyau siliang ke mana mo? Om di cuma nyau siliang ke nya. Bitang kiba ruspa kiba laman sumar re ibam dan spa dan kau hok ban yo jing sumar ke. Tilang ni ka team tang stem do ka ni kata ke ba. Aba sitam ko bot di man khang lat mo ke. Ka di ni tilang lo tam ke. Ti shrabang poisha ka bakut jong kanika discussion ka jangi. Ka e ka kubor ka ba pikwa ban Aisha ki nompet ki jangi. Ha kanika program. Dr. Shwa. Nakalian jonga nashpukhat ba lada piyo iya nu brio ha surok ne haldi simkien ubadonia ka jingsta maga borkhat ubale aklumar ti await kalong ka ba jinjar man accept kum ka imlang sa alang ye gitu ki jingle aklumar jo brio tangba pila ban khot ye jingarap jong bulet wanya lambi u sha kajaka sumar kana mo yo ajing sumar na ba uni brio da ula yo ya ajing sumar ti ula long normal te kamot lalahi ban integrate u sha emang salang but suppose kiwe padela la pidon ya ka ya ka jing selain ya ka anxiety kamtam kum hakini ki por badan covid pila ban follow ki coping strategy dada ngimpat sedang kita wairu ki coping strategy kila long pada pidon marway dan ki parlok projor hajan pila ban shu video call namar niyo face to face de discuss baro khoi ki jing ku slide jong phi ba ki parlok namar long ko phi prat ya ka tu ka jing ku slide jong phi shabar jong ka jing mo jong kha jong phi shubam bhaben thia ba le exercise shat le kamen Ti kidon kum kita ki bingi jule ki deep breathing ring bin la viso kuslai ring bin siam jalan penhiar ring penhiar ti kadon kata ke bangi ang ka imagery ubrio la daule ek ta imagery la daulon ka jing slai ula ule mdu shong be mdu jaka khap re bikmat khat el die badon habij harut duriau persang ban perkhat azif kumba kitu ki air pengat harut duriau ki be ya kan turun pi kanang ba kalong kumbaka penklet ya kitu ke jingbun berkat lani kum ha rijongi bangim dei bangi sa harut duri hajan rot duriau ngila berkat ba ngidon ha kawi ka person ti ba itanan khabre pikmat dan persang ban feel ya katu ke jingbe jangkal air but feel ya katu ke jing internet jangkal tu ka person ti. Thank you. Pastor. I doktor lah kan lut ni sa mot kam tai te long kam ta kan ni ru mon da kam ta ka i ka met jongi ka physical health mo langi ko man ko ben khia ni bam bah ni exercise bah te kalau kam chu ru kan ha ka bor par khat jongi ru ki don kita ki bangila man le na bang shu ke embe doktor ridon i ong tan tan dai kum ki jing ya biria ka jing ya kemen mo ki de mon ka jing ki jing stunat te ki de bangin suthu mentakas ngi ke jing perkat jonga ngadom ne nga palai ne ke pendom nga hamlong awe te ye jing sngo ki jongi i perkat jongi ting ini ban penne pensa ru i jing dei para brio mo mateng teng hayi ngasam da pemdem jing dei tika kamsuk ka mensim ne kamsuk ki jing bot long ngi haban nature mo pen bahai kita ki ba hayi ngas bahai song na hayi ngasam bat bungi ki brio mengira kita ki jingkit ki bakhia ki bangilek menen ki balik menen ki wan siwan mo kita ki pas bagage semua ki don bagi orang ti kita ro kim di ban khia ka yangi klat na kita bar khot kita ki basadian ki ba ngimla ban penkelas yo bangi ki ber teng mo ni perkhat be ki ba le
tinggi persang benkelai ke belajar dari mo singi mo living at the moment mentaka singi la sang im tip ngi im dekat bang yo mentaka singi ngi im ke ben taka singi teng di ban tak ngi ke doktor li kai ne thiet ini bos tenat bamba tak ngi ki bangi la ban le ke kata ga we ni lat ban perlong yang ngi ki bakok bekia ka jimut perkat ke nya ti teng ru long ha ka jing juga niam teng pi ka jing jong iru ka pop mo ngi ke ma ka jing im jong David ru kum no ha boleh pop dan jing suk ti ka di bendan kata ka jing mo ka jing duai shu blai ba on ma bi jing duna ki pop ke jogi ma teng pi ka ni ka jing so pop ka wan jing so rem ka si man guilt mo ti kata ka di jing si sai ti berbor hi beri ha boleh na ka bas ni da khoj ne mi suk no blai dan jing suk di kita lagi di badan kampung berkat berkenu nu ke bang bakla plano na itu no ke pesting yang ni kanyarap ngin ta kan Di nga kermen bagi parlok ki pe ingi gilai yo jing mentoi lema jam ni ka program nilai keren shapang ka mental health ke mental health nilai keren shapang ki mental health issues I doktor badi pastor kila ai ka jing pensai ka biang tam ha ka bai dei bat kini ka si ka kerpang bat nga ai kublei sa shisin pastor bat doktor ipi ya ka jing pensai jong pi bat katung ila poi sha ka bakut jong kani ka program bat benwai kani ka program I kerpat I pastor ben ai bat ben bu I ka jing doi tak ni do no trai ba bahangi ai ngo yeme namar ke jing champang ke jing start ke buan nami habangin yo ban yai ban yang ban don ke jing ket ru ke imlang ka salang kham tam leng ba ni ka program ko trai is kam ka long ke jing kerku I ke bapet I basngap kham tam gitu ki bamat ki jing ki jing sokenja ki jing linga mensa museum ki jing khia ke jing perkat ai baling ba ni ka program kila ban pli kila lenti ban wat ke jing rap kanang ba jing suk ke jing kemen kan wan beng ka jing jong ki kerku ki ai baro ki bangila ikan ni ka singi long ki jing kerku ye kita ki baro ko trai ki badan kam ki ni program bat nang elam ro ngi la ka singi ki jing snai ke jome nam ta ka boram ke jome hi Perhabangi penwai kene program ngi duai ki jingker khu ke jome ki belong jing ba jome blai ku pa ki jing ai Jesus Christ pa Jesus lom sim ko ki ne lai ki belong we blai kan tap ka hai pat kene ka program bagi khu bo jaka bana ka manta ba ri khun ba sius pa ka jome ka ni ka ri ka lang ka pathai na manta si pom jukut amen